Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor bad nga ai khublei ruh ïa phi baroh ki subscriber kiba la ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. To U Blei un nang kyrkhu kyrdoh ïa phi ba phin nang ïoh ka met ka phad kaba koit kaba khiah. Halor ka jingshah kynnoh ba ka jylla Meghalaya ka long ka jylla kaba bamsap na baroh ki jylla hapoh ka ri India, ba la kynnoh da ki nongïalam jong ka ri India ha ka por ba ki wan ban ïalap election, kata u Amit Shah bad u Narendra Modi. Hynrei mynta ka la paw shai ba ka jingkynnoh jong u Amit Shah bad u Narendra Modi ïa ka sorkar jong u Conrad Sangma ka don pleng ka jingshisha kiba thikna bha. Bad kata ka long ba kane ka dei ka sorkar kaba tuh tasam haba ïanujor ha baroh kawei ka ri India. Ka jingshisha kaba ym lah satia ban bynrieh kam dei na ka ktien jong u riewsaiñ pyrthei, hynrei ka dei na ka jingshisha kaba la sei da u nongkheiñ nongdiah jong ka sorkar India, u Comptroller and Auditor General, ha kaba la kren shai ba kane ka jingmlien ban bam bad ban dih ram kan buh ïa ka jingma kaba shyrkhei sat ïa ka jylla ha ki sngi kiban sa wan. U Comptroller and Auditor General u pyni ba ka jingshim ram jong ka sorkar jylla ka kiew na 9485 klur kaba dei ha u snem 2017 bad 2018 ha ka por jong ka sorkar u Mukul Sangma. Bad mynta ha ki san snem ba la dep, ka jingshim ram ka kiew da 63.22%, kaba poi sha ka 15,481 klur ha u snem 2021 bad u snem 2022. Bad katei ka pyni ba ka ram kaba la shim na kane ka sorkar u Conrad Sangma ka la ju bor sohsat ha kine ki san snem ba la dep. Haba peit tang na ka mang pisa kaba la leit rah ha ka dorbar kaba dang shu kut shen, ka pyni ba ka sorkar jylla ka don ha ka jingduna pisa kaba haduh 1592 klur. Bad katei ka jingduna pisa kam lah satia ban pynmih wat lada lum ïa baroh ki khajna ha kane ka san snem ba la dep. Wat haba la lum ïa baroh ki khajna ha kane ka shi snem kaban wan. Katba kum ka jingkren u Myntri Rangbah ka pyni ba tang ban siew ram ha u snem 2023, 2024, ka jingdonkam pisa kan poi sha ka 1169 klur. Bad katei kan buh jingeh shibun ïa ka jylla ba kan siew ïa katei ka pisa lada kam ïarap ka sorkar India. Bad dei na kata ka daw ba u Conrad Sangma u hap ban pyndem ïa lade ha u Narendra Modi bad u Amit Shah ba kin bei pisa sha ka jylla ba kan kham duna ka jingkit ram.